Ka Hill States People Democratic Party ka la ïakynduh kyrkieh ban ïakren halor ki mat kiba ktah ïa ka jylla, kynthup ïa ka Reservation Policy bad ka UCC. Haba kren bad ki nongthoh khubor, u President ka seng u Bah KP Pangniang u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka sorkar ba ka la pyntreikam ïa ka roster system shakhmat, ym kumba long mynshuwa. Ka seng ka la ïakren ruh halor ka UCC, na ka liang ka seng kan sa phah da ka jingthoh sha ka Law Commission ban ym pyntreikam ïa kane ka aiñ ha ka jylla. Haba ïadei halor ka ILP bad ka ktien Khasi, ka seng ka la aiti ha u myntri uba dei na ka seng ban buh dien halor kine ki artylli ki mat kiba donkam jong ka jylla. Ngi la ïoh ban ïakren katto katne tylli ki kam kiba tai sani bha. Kawei ka dei, kawei dei bad ka Reservation Policy, kaba ar ka dei bad ka UCC. Ha kaba dei bad ka Reservation Policy roster, kum ka party nyngkong em pynpaw ïasngewnguh ïa ka sorkar ba kane ka sorkar ka la lah ban pyndep katto katne ki bynta kaba dei bad ka reservation roster. Kaba nyngkong ka long ba ngi sngewnguh ba ka sorkar MDA 2 ka la amend noh ïa ka clause D jong ka OM kaba 10 tarik u May 2022, halor kato ka bynta kaba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ka reservation roster. Te katkum ka jingïadon lang jong baroh ki political parties ha ka pynlap ha ka minutes jong ki all party meeting 29 tarik u May 2023, ba ngi la ïa kylli lang jong baroh political party, lait noh ka VPP kam don bynta ha ka sngi namar ba ka abstain ïa ka jingïalang jong ka party, all party meetings, ban pyntreikam ïa ka roster in prospective manner, not in retrospective manner. Te halor kane ngi la ïoh ruh ïa ka OM kaba thymmai, 14 tarik June 2023, ba ïa katei ka jingpyntreikam ïa ka roster ka long ha ka prospective manner. Te ïa kane ngi pynpaw ngi sngewnguh ïa ka sorkar kaba la shim ïa katei ka jingai jingmut jong ki all party meeting ha ka 29 tarik u May 2023. Kaba ar pat, hadien ka jingïakren shuh shuh ba ka sorkar MDA 2 ha ka 27 tarik jong u June 2023, ka la pynbeit ruh ïa ka OM jong ka 1974, kaba ong ba baroh kine ki vacancies kiba dei jong ki Garo category ba lah ban fill up da kino kino ki jaitbynriew Garo, la ka dei na ka state ne bym dei na ka state ruh. Te ïa kane ruh na ka liang ka government lyngba ka cabinet ha kaba ma ngi kum ka party ngi don uwei u minister, Bah Shakliar, ba ngi la ïohi bad tang mynnin ka sngi ruh ngi la wad, ngi tip ba kan sa notification ba naduh nangne shakhmat ïa baroh ki vacancies jong ki Garo category yn pyndap da ki briew kiba dei hapoh ka jylla Meghalaya hi. Te halor kine ngi sngewnguh. Nangta ka kam kaba ngi dang sah ban pyndep ba katkum ka jingthah ka chairperson jong ka all party meeting ban wanrah ïa ki suggestion sha ka sorkar ha kaba kane ka expert committee kan hap ban khmih. Te mynta ka sngi ngim pat lah ban ai ïa phi ïa ki jingai jingmut jong ngi baroh khoit, namar ba baroh kiba ngi la ïoh lum na ki para member haduh mynta ka sngi ki nang don kiba ngi hap ban pynbeit. Kham bha bad ka UCC. Kumba ngi tip ba ka ri India jong ngi ka thmu ban pyntreikam ïa kane ka UCC, Uniform Civil Code kaba ki ong. Na ka liang jong ngi lyngba u MDC jong ngi nang ïakren, na lade kum u Vice President u nang thoh sha ka Law Commission, kaba long ryngkat bad ka jingmut jong ka party ba ngi pyrshah ban pyntreikam ïa ka UCC hapoh kane ka jaitbynriew jong ngi, hapoh ka jylla ka jong ngi, kaba dei ka jylla kaba ithuh kyrpang lypa kum kata ka Scheduled Area. Te kum ka party da ka jingsngewkhia, da ka jingsngewkhia Na ka bynta ïa ka jinglong kyrpang ka riti dustur jong ka ri ba ïeit ka jong ngi, ka jingngeit jong ka ri ba ïeit ka jong ngi, ngi sngewdei ban ong ba ngin pyrshah ïa ka jingwanrah lane ka jingpyntreikam ïa ka Uniform Civil Code hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ha ka jylla ka jong ngi, ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por, ha kajuh ka por ngi la rai na ka bynta ban pynsngewthuh sha ka sorkar ïa ka concern jong ngi kum kawei na ka party kaba don ha kane ka MDA 2, kaba ngi ju wanrah ïa ki mat ki jura ka jong ngi ka long ba ngin pyntip sha ka sorkar, wat la ngi don u minister, ba ngi pyrshah ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar India ban wanrah ïa ka jingtreikam ïa ka UCC hapoh kane ka jylla jong ngi. Ka ILP ka long lypa ma ka kawei na ki jingïohi jong ngi naduh mynsngat mo. Bad ki seng bhalang bad baroh ngi political parties ngi dei. Ba la tang ïa kane ka la don ruh nga sngewthuh ba ka la biang hi ban ïada ka jingïohi jong ngi. Nangta pat de ki sa don sa kiwei kiwei ki aiñ kiba lehse na ka liang jong ngi kum ka party lane kiba ngi don ha ka sorkar, ka sorkar kan khmih ïa kata kaba, bad kiwei ki jingong jong ki kaba lada ïa ka ILP ngim pat ai ruh ngi don sa kine, kata ka dei ka say jong ka government ne. Haba ngi ong donkam ïa ka mechanism, ka dei sa ka kamram jong ka sorkar ban ong ngi peit shane, ka party SDP kim dei sheptieng, ngi don sa kane, ngi don sa katai na ka liang jong ngi, ngi don ki aiñ ban ïada. Te haba ngi ong ngi dawa ki aiñ ban ïada, te haduh mynta te tang ïa ka ILP. Te ka sorkar ka ong em, ka don sa kawei na kane kaba kham bha. Pynïaid ha ngi lane wanrah ïa ki aiñ ka thymmai ka sorkar.